Don kiba ong ba uthale jungi ulong kum ka wait lam arliang serti hak bada uta uju uthale ngin laban penyap yakiwe bada uta uju uthale ngin laban penim yakiwe ko blai pi ki perlo pi janga mentagasi ka jingi thok nak ba sel tanat bar ka ba klain bor nak banda jompi la ong ba chusen hagawe ka bot don argun kita ki beru si perlok ki bai kendo hagawe ka hospital kumba julong habangi thia hospital habangi kendo yakiwe par ki nongpang nyelang perlok pergi Tilaja bagi neki arngut ki beriu ki thia hakawe ke private room hakabadan tang arteli ki jintia. Uway na pedang jong ki neki nongpang uyo ya ka jengpang yap siang hakabaka mat jong uparo kawe kalayap lot sa satanga kle jong. Ula ban yo ula ban keren ula ban sngap ula ban sma ya ki eke Henry umla ban pangki ya ka mat jong uparo kawe. Bot uthia haka jintia balong ha kendong jong kata kamera. Kan ba uta uway pat unongpang ubatia rangkat batu hakata kajuk ke kamera utia hajan jong kewe ke jingkangit timan keski uta ubatia hajan jong kata ke jingkangit uju ying hangta hajan jong kata ke jingkangit bat uyut ho kana ya uta bapang yap siang uong yu balang ba jong ke jingkangit ngalak ban yo iya kewe ke pak ka he bat ka ba itanat ba hakaba ki khna ki lekai ki kapolos dan ki shisam la ki wan banyak shongkai hapo jong kata ke pak Don kiba wanra ya ki jengbam jongki berki siang da Australia berki likhon jongki ki lakai ani katnu ka jing itanat shisha ketika pak harut jong kata kapak katon kowe kawa ka baheba bat harut jong kata kawa katon usiap ba itanat ba uba ikhoi ba hak bagi khna ki lakai football hak bagi khna ki snayeng ki bamja katnu ka jing itanat shisha bat kumta shikumta uya ya thokana ya uta uba pang yap siang Bat haka janmet jong kono kono kusngi uji thui uba ani kat no kajik nat jong katika sngi hashwa bakan set bakan no haka teko ani kat no kajik nat ke beneng ke bastem I kum ka kesiar ke banala kade ka jinget ho jong uni ubru kam dan jingta ru em ha uta bopang yap siliang Henry kumne shukumne man la kasngi uyat ho khanayo bat kumne suki pasuki la donno kata ka jing thrang donno ya kata ka jing skobang ba lanu ngalaban khinang ni lanu ngalaban yeng nani ban pej ya kata ka jing itnat jong kata ka perthei bat sajusen bat ka imno kata ka mensim ka imno kata ka jingmut ka jing perkhat jungu bat ukwa ban im yang ukwa ban khi ukwa ban yeng ukwa ban yai Mat kum ni kaya kita kasi ka por jengki bat uta bapang yap siliang haba uthia man met kwa balano kan shai bangan yo sngo ya ka jingyo tho khana jong ute uparlok janga tat hadu ko begasi haba ukhi na jinthia jong uyu I ba uta perlok jong umdan syuakta bat hakata ka por kawan ka vega nos bat ukulika bale uto perlok janga ula koj ula min ani hospital Henry kata ka nos kaya tho ya uta bapang yap siliang bale jiyo tho ipise ba udon setangkat tukat nipor ban dimhasla jongnya pertai bat menen methi ukhlat no nasla jongnya pertai uta uperlok jongu bapang yap siliang habau yo sngo ya kana jinget ho jong kata nos udap daga jing sngo si ba uta uperlok jongu ubat hia rangkat bat u haga taka joko hospital bayai ai jingkar man yu mabalai ude ban im beleng menta dan shu hasla jongnya pertai Dikumta la kencabiang Ditang lengba jong uta uperlo Utip bajia ayu ya keperthai menta Upa ayu ya ke jengkerman ke bathamai ban im Henry menta ulayap dan syu ke ban ai jengkerman yu Bat kumne suki pasuki Kataka jengkerman jong ban imro kerajaan Henry hagawe pat kaliang halandat jong kataka jengtuk jengkerman jong kawanno ke jengkerman ke bathamai Bamangaru shisin ngan pej ya keperthai dalaki jong ki khmat jonga ngan pej dalaki jong ki khmat jonga ya kata ka jing itanat jong kata ka pak kabadan shalendet jong kata ka jing khangit kata ka jing thrang jong man pej ya kata ka perthe kabadan shalendet jong kata ka jing khangit ka ai bor ai mensim ya ka matjong barkat pa nang mi ki si por kata ka jing thrang jong ban pej ya ka perthe kanang jor bat kumni suki pasuki ka rungno kata ka bor hapo jong ka matjong kikti jong kistang ban ki kikjat jong kistang ban ki bat hagawe gasing mula persyang ban penki ya kamat jong bat ukulon hakan daun nalor jong kajintia hangta suki pasuki upar trot citrot hadu ban poi hagata ka jingkhangit bat andala poi hagata ka jingkhangit ubat ya kata ka jingkhangit bat upersyang ban ying halaki jong kikjat jong bat hangta hi ula ying halaki jong kikjat jong ban pej ya ka perthai lengba jong kata ka jingkhangit Henry ke bau yoi tang ka konro
Ula pertajam kata kapor bat kawan kawe kanos. Bat ula keli na kata kanos. Manu palatap yang naga jingkang yet daga naga kenro. Henry kata kanos kam skau tho ke ege jingkeli jong uni ubriu. Bat kajibab ya uni ubriu kumne. Ngalak tray hang ni hospital la sansna mentah bat nado kitu kuipor ki manga tray kadon kani ka kenro. Hangta ula skau tho ba utu ubriu usu thok yu. Bat ula keli na kanos kata kapor habakani ka kenro kra ton hane la sansna mentah balai pat utu ubriu usu thok yang kata kanos kala skau tho ya ka jemut jong uni ubriu bat kala pen phayu ngamtip babalai uthok ipi Henry kata ka jing thok jung kala long kan dau babalai pilapan yeng kumni kumba pilong mentah teka ega jing snang ka bangilapan yo nagane ka jing tho kana kalong ba uni uthli jungi udon ya kata kabor ban penim wat ya upalayap bat udon ro kabor ban penjot wat ya upadang imro mentah ka syong hapi kumno pin pendon kam ya uni uthli jungpi la pin pendon kam yu na ka mentah ban tei ya ka jing im jung kuwe ne ban penjot ya ka jing im jung kuwe